Kublai step paralog ngade ilas bon merciang menta ngakwa bansam syapi kendiat ngaktian ublay shwa bangan sam syapi ngaktian jong ublay terus nginyadem kajing duai ublay ukpa jingi ubah beneng ubala thau ya ka beneng ba ya ka khendau bat kamtam mel ula thau yangi kibriu ula thau kerpang yangi kerbang mut sam syaki paralok kijonga ya ka ktien ka jong me to ayanga ka jingnang ka jing start bat kumjuru to yai ai hangai ke kabangan sam syaki kabak kin la bakin bu apo ka dok nut ka jongki bat khamtam bakin la bakin pendan kam ha ka jingem jongki bamalla ka sngi kumjuru to don ringkat bat nga atrai kat bangan sam syaki paralok kijongan ak tien ka jong me tos bada ker me nga subha ma be kipop kijongi ki bang lale sniu ngap susi ya me atrai ha kerteng Jesus Christ ngi duai amen shwa bangan sedang akwa banyak tu kana yapi sepang kaplien kaplien bunjat kiplien ki baju hair hasun ban ngakwa ban samis pi kawai naka aeroplane kabarim ba ha kawai gasngi uta upilot ula penher ya kata ka aeroplane ka baunya umut letpai sha kashnong ka jong u na kashnong ka ba utrei ha England but umulit pa shala kashnong ka jong u sha France ha pedang kilo lawan kalo ka bayong kalaka baro ya kalintia ka jong u halor sun but kendet ula don ka jing tieng ka jing sir kam kata ka petrol kam dadap banda nek sa haju bat hakata ka plien ndap petrol don stang kendiat i petrol ba unyat bet klem ka jing sange lani klem ka jing don ma ta ka jing tut hendrei lawan ulo ubayong ulo don ka jing sir ulo don ka jing tieng kumno ngan le ngan le catur ngamnang ngan hap le tur nganap tur syakmat bangan poi syalakashnong bat nangta kendit kawan taka airplane sok away kawan yang hakmat ke jong kata ke airplane ke baunya atau pilot kalawan mi hakmat ke jong u te klem ka jing arta tien ulet bat uklem perkat ngan le kumno ngan but lani ngan but hendrei umdon ka jing arta tien umdon ka jing kuslai mo haka donut ka jong u namar ula don ta ka jing tieng namar hakane kalau onda uda don sa ane kalau unsa syam ka jing hendrei udon ka jing jinget mo ka jinget udon ta ka jinget ba unlet but ya kata ka aeroplane anda ula but haka jaka kaba udai ban poi anda kamta upilot ula ong haki breu ki baidon lang hakata kajaka anda ula poi ula ong pet kate ki aeroplane kaya rap yanga hendrei dapat kamta omdon shu hano hang noru pailang bat nga sa Matthias lenong kaba kendai dekat kaba arpupra hadu laipo Matthias kendai arpupra laipo kabaong kumne haba ula wan hapo yeng te kita ki bamatla kila yawan hau te ujisu ula ong haki pinget ba ngala banle yakane kila ong hau hoi ko try haba utrai ula wan haki te kita kibamatla arngot kilayawan ha utrai ujisu ula ong haki ula ong utrai hatu pinget
bangala banle ikini bat kini kiwa matla arngot kilaong hau ba hoot ba mela bat nginget ba mela ban penkot penkhia yangi namar melong utrai ubala ban penkot penkhia yaki bria ki bapang mastam ki barit lane ki baheru dekat ke ba arp kendai onda kumta ulakta ya kikmat jongki udaong katba kum kajinget jongpi kan long happy kangne lakran syai paralok hangne lakran syai ba ujisu uong haki ba katba kajinget ke jongpi kadon bat kajinget jongpi kaklan bat kajinget jongpi kanlong happy dekat ke ba laipo yaki kemat jongki tie la penpet ujisu tie ula maham yaki udaong to sumar ban om tip manuru te ujisu ula penpet ula penjam yaki ula penjam yaki kini arngot ki ba matla kilayo i bat ujisuru ula maham yaki ni ki arngot ba kin sumar bat bakin om batai syakiwei bakin sumar batkin om ai bakin tip syakiwei ki brio ba ujisu ula penkhia yakini ki arngot ula maham yaki bakin om ai bakin tip ki brio keleng kasnong ke bakisa de ki phailang bat nga proverb lenong ke balai dekat ke basan bat banrio ka boong kumni tungai ha utrai dala ka doknut baro bat wat shania hala ka jong ka jing shampang ha kane ka dekat ke basan laong ba bat tungai ha utrai dala ka doknut ka jongi baro bangin IT nak duk ka mat nak duk ka mensiam ba ublai un shim ya ka doknut ka jongi ban penkam ha ka jim jongi ba malakas ngi bat hangiru laong ba bat wat jushania hala ka jing shampang hawat paralok bun sin hi mangi ngisania bet tang haladi andang ngilak dep kakam ngilaklet ya ublay ma ngilaklet ya teng ublay la ai ngi taka khamtam mangi ki brio ngisania haladi ba andang ngilek katuru ngitip bangin lak bet henrei ujisu paduong wat dishania haladi bat ha kajing shampang bat ka bahenrio ka ong hala kalinti baro tu pla yau ti un penbet ya kilinti ya jongpi ha paralok hang ne la ong ba hala kalinti baro tu pla yau hot bunsin hi mangi ngilet sakalinti katkum kamon hi ka jongi henrei hangni pa laong ba atopla ha utrai ba un penbet ya kilinti ya ki jongpi onda pipai shau trai kat kalinti ka ba pinlet kan longsha kalinti ka ba namar onda pimpla sha utrai ke kalinti ka badai ba pinlet ke kalinti ka ba pimdai ba pinlet klem ka jing pla sha mauru un penbet ya kalinti ya ka jongpi onda pipla ha sha onda pi pai sha utrai ukloi ban sngow ya ki jing duai la ne ki jing kren ki jongpi bat un penbet
ya kelinti ke jongpi phailang bat ngai shau Hebrew lenong ka ba khatway de khat ka ba khatnyo hangni laong da ka jinget u Abraham ba la tinju ya ula kenya aingo ya Ishak hoot utahi uba lala priang da kaba kemen ya kita kijing kular ula kenya aingo ya ukun ba lakha marway hangne paralong Abraham ula aingo ula lej ban kenya aingo yala ukun bat ukloi ru ban penyap klem kajing arta tien wala ude ukun marway syam ladon takajing arta tien lane kajing seir ba ude ukun ujonga ba marway ngan le kumne hangne ba Abraham da kajing kloi ban kenya yala ukun ba marway sya utrai hangne Abraham da kajing ba la tinju ya ban ulakloi ban ai sya ublei hoat wala udai ta ukun ba marway ndre ulakloi bet ulakloi uklem kaji arta tien ulakloi ban ai yala ukun ba marway ban kenya hangne perlok swabangan penkut akwa ban sam syapi kendiat kajing tu kana sepang ka bapi judi bapi jutiet haba pitit hadukan pilet bantiet tuki jok kiba sportingka haba pitiet pipet kumne pidi bet haba pi ikakut nrei klem kaji arta tien klem kajing don takajing arta tien ha kamensiam jong pisim bet pitiet bet pidi bet pidon takajinget ba ka kedai ke bakut haba pitiet pimdon ta kaji arta tien pimdon ta kajing thut hapi bat kaweru ngaskwa ban ai kajing ban ai mensiam sapi paralok bat tunget kamtam ya utrai tunget dalaka doknut nget dalaka mensiam bat nget nadu kamet barok tunget ba kumba pidi ya ke haba pipet i bakakut pidi bet klem kajing arta tien klem kajing thut mensiam nreng akwa ban ong biang sai sien ya pi paralok ba tunget klem kajing arta tien tunget klem kajing kuslai mensiam ha ublei ubla thau yangi ula thau kerpang yangi ba ngin nget bangin don kajing syania bat kaweru paralok ngaskwa bat ong biang sai sien ba ublei ula janwan ha kesien ba arsien menta ula janwan kane habangi kane kasngi ke bakhaddu kadai sya kasngi ke bakhaddu ba kajingwan arsien ke jong kalajan bat toyai penkre mapi ki paralok ba ublei undawan ungansya yang ibaro kibreu kiba mangi ngidi ban penkre hakajing kejongi ba manla kasngi ba manla kapor hot bunsien hi kani ka perthai kapen kring ya ki khamat kijongi bangin phai syakane ba bangin lat nakajing jingin pelat jingmut bangin pelat poru ya ka ketien ke jong blai nrei ka perthai ka pen ibang yangi ban phai chane nrei khamtam mangi khamtam ba kaweru ngim ai takapor ka ba khendiat sya ublai ngilap mit ya kan ni nrei paralok to subha wat ju phai than sakani ka perthai ho ka perthai kam ailat ya phi yanga kim ailat ban kran bat ngin sam khendiat halayeng halasam lani haki paralok kim ailat yangi ban sam khendiat nga ketien ka jong me
to paralog long ki ba yai ne skam long ki banget ha utrai ba udai unang penem ujongi unang sispa ujongi ubala sa haloding pena bar ulakit ilaki pop kijongi kublai shibun tangkat ni hi ngakwa ban sam syapi ablai kupa jingi ubah beneng atrai ngiwan hakmat jong me menta ban aingu ban demrit ban ai kublai syami atrai bamela ai ngi hakani kasngi ke ba internet bat kasngi ke ba ipu ba ipieng ha kani kasngi bamenta kasngi atrai bakum juru bamela dorika bat ngi hakani kamiet baru shimit atrai milala ban tia suk tia san milala rukum ju bin ki hakani kasdap bangin yui sakawe kasngi atrai kum juru to subha dorikat lang bat ki paralok ki jonga atrai hakani kapor karba ngaladap sam ya kaktian ka jongmi haki atrai ngangai ba mame menyai doringkat bat ki atrai bat ki ngatip ba mame mendorikat bat ki bril ki basngap ya kani atrai kan rat to yai pun syakor ya ki atrai to yai pa syada umusiam jongmi atrai ba kesotu makin sotu makin buru ka donut bat kin penenkam halaka jingem ke jongki ba malaka singa trai hidwai ba mendon ringkat bat ngi barai sngi bat kumjuru ki bapang ki bastam hidwai subhama bru ki pop ki jongi atrai ki bang jip susi thang ka donut ka jongme ha ka kertang ba thiang tam ka jong Jesus Christ nam pun em ban nong sispa jongi amen.